UMLA kanong po uba mineral bonds iem menta kasngi ulalum na kajingelang yiki officer katanat PHE patkum juru kinongelam shnang ban merging mud halor kajing pentray shat yang greater nong po water supply scheme. Kabadai ka scheme JJM balamang pisa hadu kumbachi spotlight klor lingba ka Ministry of Jal Shakti jong ka sorkar pedeng batkum juru kajing penmang na ka scheme jong ka sorkar jilla. Hadian ka jingyalang merjing mod ha conference hall jong ka DRDA halor ki jinge ki babun bat baki dorbar shnang ki day ban ay ka jinge lang nakaliang uba mineral bonds EMMLE kanong po ha jing dan lang uba kurba EE ka PHE nong po division ki officer lam bat kinong lam shnang kilalet ru banjurab ya ka jaka balasnai ka treatment plan hakasnang maudiang bat lingba kate ka scheme shen ki pat ba nang shnang jong arpo tili kishnang hakathan nong po ken sapaho Yo kene kalat ban jungo ban one page ya gajing penteri kam ya kene ka scheme jong greater nongpo water supply scheme jong ba jong scheme jal jivan mission jong ka sorkar pedeng ka sorkar jela ni ai kuble naga benta jong ka office jong FT engineer jong ka nongpo division iba kurba ba arani kumji mentahang ni ngidon lang ba rek sorong ba shnong jong kene kisnong mauding ka bagadon kene ka treatment plan ka ba idon mentah lembat kene ka form ka ba pentre ya kene ka kamru ka BSc infra bat mening layo ban review ya kene ka scheme ha ka jing don lang jong ki rang ba shnong jong ki shnong ki bahap apo jong kene ka nong po town hi baro ko we ki babun hi ki layo poi la stanggat to kene ngut bam shom la poi layo ban review ya jing ya jong ka kam bat bahadin ba ila yo snow na ki officer na ki firm ke ba pentre yidap lagi dokumen ke ba krau bani I ba kane ka kam kraya state kat bala la shisha ki don gijing gijing thut ha gijing pentre ya kane ka kam na ka liang jom ki daw ke bubun ki su thu ya kata tan rengi ai ngu yo bule ba lopli ka lat ha ka ba kane ka scheme kala ya chakmat but kalong quite satisfactory nakaliang jong akum MLA bang yo ban budin ban pentikna bagane ka scheme kan dep kloy kat bala kubala amsu thu ka overall progress jong kane ka scheme baro ka we ka bala kajing penmang kala palat sispa iwi klur but ba ka overall progress jong ka kam kala long apedeng kan rupo ban 100% dang hapo ki sistem tam mentah ki bala sedang kane ka kam tinggi penpau jing sungu naga benta jong departemen ki bala monitor bahai ka kam man supervise agar kom ka bede badru kumju yo ne ka firm ka pentre kumju ngai kuble ye ki dor barsnong ba pher ki ba sayo ya ne ka umbam umdi lang ba jong ne skim ki bala ai ka jing ya trailang menne ka review meeting ru ni yo sngo ya ki jing ai men sim ki jong girang barsnong ban trailang ban ha ju ko por gi don hi ki mat ki ba ki penio sngo ki issue ki jing gi don ha ka ba nakaliang jong nilang baro apo ko meeting yele kat bala ban address ki ban penwiang sispa kamlong go besuk indon hi gi jing dona ne tai den dekat bala nakaliang jong ngau MLA ka department ada ka sorkar hi baro ko we balang komit na ka ban pentikna ba ka umbam umdi kan poi se kilong sem ngi suthu ka sornong po ke we ni snong ke ba kerdu ko kaduna ko la sisa ki scheme beper ki snem ki bladep dan rena ki jing nanang bun jing nong song snong ki population nang bun ki longying ki nanang bun ki office sarkar ki nanang bun ki dukan ki nanang bun jadi ta kadau ki school ki nanang bun pat ki pun ki ne ki demand ki don jadi ta kadau ka ba ki scheme thamai kelawan bat ingi scam bagi kerpat ki pa bar ban yesha adu ban dep kanang ban la ban pinti kena kan poi ki snong bakin la ban pendon kam ya ka thagane ka jingi kendu lang masi na ro review meeting hadu menta bangi oban one page one jungo ya ka treatment plan kan ni don menta ka TP treatment plan ya ka baga kam hang ne ro kala ya cha ni I bangi lap li jong ki khmat kalong satisfactory bat bangi scam ban la ban pendep kloy ya ka ni ka project ki bro koi na du ka mainline na ka intake na ka TP hang ne nang ta ki CWR nang ta ki ni ki
zonal ki badan ha ki shnong ki prepare nang ta wat adu ki jing penpoi ya ki pipe haman lagi shnong nang ta batru sai ki thliwing tengi kentu sajisin bagi shnong kin ai ka jing trilang bat ka department bat kontraktor ki pentrei bangi scam kalong jing montoi na kunta bumbun bala.